Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadin maksorgar jela dangsyan kala penbenaban pleno ya ka kherdop hatama bel nak bentaban pensedang biang ya ka kai ka peteng bat kari Bangladesh nakaliang jong New Trap Youth Council Central Body haka khandai trek unaitung arjar arpho kala letman IT da ka jingtho hau sembut menteri rangba jong jela upa prestun ban kerpat iksorgar jela bahkan empat plia setia ya ka jing khai bat kari Bangladesh namar ka jing bom singan kalet kawan ba ka trek kata na ka jing sapriang jong penyang jing pang coronavirus. Presiden jong HYC uba Robert June Karjarin hakaji kran begini thok khobor ulai thu ba ki don spotli ki jing ajing mo jaka seng shaka sorkar nak benta ban yada ka jing MG ki ba nak jing sapriang jong ukhyang jing pang coronavirus ai ka suggestion but review jong ni but ni kong du kolong ha ka bri ba border ping yu i ka asam ka nang kiu ka Bangladesh ka nang kiu ha ki nopak ti nila terwaya sorkar ba kadi ban sukhang dam ni pen sange me sebab hi border ban sil be ya border kumbalong tangin desu banda sha ya ki breu bakin rungkin mi na ki border like no kini ki breu ki ba lekit ki marbam mardi bat kunjuru ya ki breu ki balik shim ni ki dawai da shim kini ru ki haban follow pat ki protocol ki bobian ti suggest ru ba ya kini ki international border trade export import ru di ban sange swa nomor ba hot ni so thu lo da don ka export ka don ka jing ondong ya ka ya ni hanrei ka risk ka bangi haban ship la da jia badon mano ba violate ki protocol ya ki standard of operating procedure pat kata ka risk ka ba ki breu kin shim ka he tham ngan ai nuksa ba hakini ki khaput menta ki breu ka rep varian ki trei ki breu ha ka bala ka sngi ki olat ka khai paten melum malaki olan hari lada jia bayo pang kalawan ka containment zone kalawan ka buffer zone kemut hap khang barok kila da khang barok mano bakit kli abang badi mano bakit kli ya ka jing test ya ka dawai nasil ting siu bo ba yakini ki export import ru la de ban sange chua bat ka ba khong sat e ngila mention ha ka jing tho ka jungi ba yakini ki posting jong ki sipai ki military bat ki paramilitary force ha ka jela kini ki new posting bahkan thobru ya kan ga jingwan kha jong ki bahi ngla de ban sange chwa ta ga jing kwa jong ya border ti ka ba arpat ngla de ong ba ngidon ki jingit ba ka jala ka jongi ngila umdesu ka jala ka badang ya lebik dan ka badang ngit big dan ka badang long ban stigmatize ya kita ki bru ki bapang ngila ong ba kapor kala de ban reveal ya identity jong ki bru na boleh dah kabar reveal dia kada di jong ki breu ka penlong yang ngi bangin dipikir hi lada manganga kum ya kendu yu breu la ni bahin jong tangala pa check up no kebut kata ka change jong spread kan sange no ti hot gila don gijing bakala le si haki por ki bala de hanri le si gitu ki por ke di bangim patip bahaya ni covid ngimtip bah kum no ban handle le ki dead body ngimtip ki standard operating procedure kum no en le ya ki babang hari menta hadin gijing pensai na ka por ngitip ing sup ong ba kapor kala dei banwan ra ya ka disclose no ya ka di jom bre ti sakiwei ki mat ti bangi la dawa kalong ba kala don kam bandon ya kaneka covid-19 advisory board hi kumbalong menta ki cabinet ki officer ki don la rejong ke expert group ke don la rejong ti hajiu i jonga kala di bandon ka advisory board hajiu i jongi sen kaban kan thup le CM DTCM ki LO speaker health minister but ye ki expert ki bolong ki doktor but scientist kenang bakin warra ya ka best policy kumnong in le ya uniu club covid ti lengba kan ni ko but ni ba ninyo ye ki policy ki bobiang ban handle ya kan situation now boleh ngimla ngelum lang ya borok ki jabing ngaje ha ka jela ka jongi banyak persya kan kadon kam hajing teli kata ada ke way ki issue ke bengikran ke diga rural economy but employment hi menta haka rural economy ngidon ki biru ki balai pai sakil jong snong tinggi dei banele katla kadiai begini ki biru kin sa ha snong ki thau ya mata kim dei than banwan ha ki kan jasor kin wan tang lada kimio e kam ba jam ho bi tin ri lada ngila ban handle leki ni
ban penyok kami yo jam hanok kendong kinomwan bat lada kadang kanu kanu ke jing spread ke disisu kanam poi hakino kendong tinggi ong ba kuno nu la di benang penkiu susu ya kan RJS la di ban fokus ya ki ya karep kariang kari jingri ke fishery bat koi kenang ba ki bru no kendong kinomwan sesor ban kanam don kanu kanu ke jing spread lada jia bangi bakala kata de woi ke ba employment pi ki samla ki jongi mta de ki hajar de ki phojar ki lawan phaino na ki wei ki jelas ya ka jelas ka jongi mentai kala du kam do jam kini ki samla ki jongi ki bahteri sabar bun ki de ki wana kalongi long jam ke ba sem jenja mentai ki bio ya kam jam tingi ong baka sarkar mentai ka de belong proaktif bakumnu en penbore ni company ki industri factory ki business center bakin ai kam ai jam ki samla ki jongi lada kimyo kamyo jam kin su shong haying kamla alo monu ban ai jingarap aki ti kata de ke wi ke ba ngila ban jur kata de ke wi ba bat khia bat sa ke wi pon ke ba kham bangi khamban kolong ba kum ba pitip ba hadu mta ha jala ka jongi kan ni ke jing en rule yu adhar kadang duna ti balai en pen bore ki bru ban lison adhar habang mi don kam swa mta ban yarap ya ki ban bam ngatrai ke jing yarap ya ka bam ka dik ya gibru bodok kada khamlong kongsan ya mentaban ya ka basomit yu taw adha natrai ni tho ang tung yi ong ba ni la kran sai ba given food to the poor is more important than submission of adha la dodom la tang bom don adha ru bru ni ap tasau kam la long ma ta de nalor adhar kila pen i ki wi kot kila pen i de ki epic kila pen i de ki wi kot beli don tau tang adhar sa ta ki kot ni sha budi no India ha hari India tingi ong ba la di ben tho biang sa ka sarkar India bonom insist you ni adhar la da ka enrollment kala along 100% la ne kala poi heki 90 plus kala don jemut ben insist adhar ri enrollment ge jungi adhar kadang dunatan ko jela hina kaliang jong u dipti CM u bat se take up ya kan bat u CM bat na kaliang jong ki ya thu ba kila de tho na du mensua ban nompat insist han ni adhar hakini ki kam hakini ki kam jong ka jing arab ki berulan ki social benefit scheme ti na kaliang jong u ban namar kini di central scheme ti u ban take up biang bat ka central government ha bodi bat kan ni namar ni hap yo long practical tang bom don ta adhar en du i jing yo jing mentoi but in yap tersaun ini happy mau ta tina kadong ya happy long practical kat kum situation kat kum state udi controversial dokumen hadum ta ti ni kwa ban yo iba kum kidi ki honestly thin kinom jia pen hila da ki sen bahalang ki arab ai la da ki snong ki arab ai ki rushimet ki sela ko tulop ki arab ki bro kan ki klempan adhar di kelempan dor epek ni ru ban ong bangin arab ki bro kat EU sarkar ru bahkan yarap sua saya pek kam hadin dalam alat ni covid kini taki jing.com jong adhar.com dia ke export import gila ada batai ki hi hot export kila bandan katu peningut ki jongi ki bandi ono ki badi mar sabar kila bandi ono rela da don tangwe ni ar bom follow protocol ba violate ke protocol there is ke ba unbu kolong ya barok asnong thau ya barok ke area ke badan hatu ke export point temono ber ke kli kita jinga pider garis ke bang o ba willing kumbang ong mata ka ekonomi la ne ka kayo kot ka tulun mulum mala ki karep kereng gaya ka belakas ngi gaya gitu wijakan ka jinga dia thit mulum mala gaya henry la da kawan ka total lockdown kita baru asange fit the risk that we are willing to take naka economical point of view but naka kot ke khiaru ka kham tam kan ni ka ba kan ni ka wi ka talojur tingi su ba ong ba kala dot kam swa ban senge bat ngiyo jingtip mata sngi ba na kai liang jongi bat ki wi sen halang kum jur ki snong kala le persat bat hadu mta hadu ini kenta bang ngiyo jingtip kolong bang setonat ba wat ki exporter ru ge tri lang kim sen la ban Kenya kan ni tingi khmit lenti ba hakini kisngi banwar ru ki exporter kin burom kan ya kan ni memakiru ki don lagi jong ki kun kiti ki don ki bahing sem lada jia ba uwei na kinong tre jong ki yo pang na kong du ab jingma ya ki bahing jong ki tinggal semi na kerpat ki exporter badan burom jong ru ba ya mentangi ne sange chuang nginom ya tunghu para mengi nginom ya pen ibor namar honest really kan poisha ka law and order but
lada jia bawan ta khlam le ngi jenjar ki baro